Ki laitali ki sinat tray kam jong ka KSU ki bakantup ya ka KSU lauba border area ka balat border area but ka sausemper circle sai sisin kala penlong biang ya kijing pakhang office ha ka lai bat sauterik menta ubnai hapo jong ka mausun ram CNRD block na ka benta bandawa ban kentiu kerdano ya ka mausun ram CNRD block sha ka civil subdivision ha gani kijing penbena na ka liang jong kit khot jong ka seng la lek shaman la ki office sarkar bat hak jingle jongki kilalap bala khanglut kata nadu ka office jong video ka PHE department ka forest ka PWD roads ka ICDS ka Fedco ka post office bat kiwei ka office sarkar ki bahap hapo jong ka mausun ram CNRD block nagaleng jong ki nongelam ka senggilai khublai karpangi ki pajba bat khamtam ki nong trai sarkar ki bala ai ki jingkersan pura ya gani ki jingkerpat ka jongki naga benta bandawa ban kentiu kerdano ya ka mausun ram CNRD block sha ka civil subdivision halo ke jingdawa jong ni ki light ki salke jong ka KSU kakabat kadiru ke jingdawa jong fatwa bandawa ban kentiu kerdano ya ka mausun ram CNRD block sha ka mausun ram civil subdivision nakaliam jong ni ki light ki salke menin lawan banjurep bat kunjuru mentakasmi ilalap ba baro ki office ke badan ni po blok masndam dalam balakloy ban etre lang pani kumba ilakan bena aktif sini pelada te nakaliang jongi ni semua ban ai play ya baro ki padba khamtame ya ki nong tray office kiba kloi ban ai ti kaman ti pedang ban ya kat lang ban ni hakabedai bat kan ni jingdawa ka jongi ban tintiu kadano ya ka mausun CNRD block sya ka mausun civil subdivision ban peteng kalau jong kata nagaliang jong kaseng ni kelai perkharu ban peteng bat ban ni peteng ya kan dia jingdawa ka jongi ya ka civil subdivision ba ka khatbai tarik untuk nai in pelong da ka jingwa panar keleng sodong kidong berkitang ki baha papo jong ka mos dam ki berkawai bat ni kemau syabaro ki pat jong sinong berkhamtam ki ramba sinong ki nong sensar lima ki nong sensara ba ka khatbai tarik kandon yang ka jingi kenduk lang peng jungi ka KSU bat ki nong sensar sinong bantai banithir halor jong ka kamat ka bangsan jong ka dong berkatang sai sim ni kerpat di kino sensar slong kino sensar right kino sensar lima bakin sim ni kene bakam nongkum ke jimpetik syaki bane poin nanti aktor sni kenang banila bat peniat baik pada nanti kepada berkena ke jingdawa ke jungi kum kaseng bat kum upai pak musuh sinong borok kowe jong ka blok himos ram borok kowe bakin poin nanti kenang ba ke jing perkhat kam ke jungi kilong ke pasti so